Sasi sinpat ngi priang sobhai pi baroh ki baju sngo bat ki baju ngap ya kane ka Bible study ya ka ba jupen mi lingba ka good news channel. Dia kane ka por in yo banya peteng biang ya kane ka jinghikai ka jongia kane ka por lingba ka Bible study. Syapang ka topik ki jingai u mynsim ya ka bangi beteng ya ka ya ka bangi lale ha ka banta ka baningkong bat ka baar syapang u mynsim bakhud kata ka jingtrei ka jo u mynsim bakhud ha ka testament ka barem bat kum juru ka jingtrei ka jo u mynsim bakhud ha ka testament ka batmai bat mentapat in yo banya peit banya pule syapang kita ki jingai ki jo u mynsim bakhud de shwa bingini ya chakmat tung ini pendam khublei ki jingduwai. Ko pa jing bahab neng iwana khamat tu making ko kanrat sa shisin pat hakani kapor ni aingu eme namar ka jing it ka jing isnei ka jome ablei ya ka bamela don rangkat bat ngi kum ki khun ki jong me ya ka bamela ai ngi kani kalat sa shisin pat ya ka bangin yo ban sngo ban sha skor ya ka ktien ka jong me ya ka jing hi kai ling ba ka ktien ka jong me king ko kanrat ngadwai namar kata ya ka bamelong rangkat bat iwei piwei mensim bakodor ko try ibas ngap bat sha skor ya ka ktien ka jong me ngadwai ya ka bamen pendap iki da ka bor jo mensim bakho jome khnang bekin sngo thu e ka ktien ka jome bat ba mensim bakho jome un yo ban trei hapo jong ki king ko kanrat bat sngo thu kham bhai me bat ya ka bor ka jing trei ka jong mensim bakho jome king ko try ngadwa ya ka bamelong rangkat mame bat ka por paro king ko try ya ka bangin sa sngo ban sha skor e ka ktien ka jome ya ka bangi pan ngidem ngidwai kine barok teng try blong nang pen im jing Jesus Christ ngidwai amen. Dia kene ka por kabenta ya kabangin yo ban beteng biang ban pule ya ka ktien ka jong blei kalong syapang kita ki jing ai u mynsim bakhud lani kita the gift of the spirit lani ki spiritual gift ya ka ba hoot ni la yo ban pule ban pet kini ki artli ki session ki baladap ya ka bangi la yo ban pule syapang kita ka jing trei ka jong mynsim bakhud ha ka testament ka batmai ban ngela yo roban pule ya ka jing trei ka jong mensim bakhot ha ka testament ka barem ro kumjo te menta ka ni ka por ngin ya pet ke ka bami na kata ka jing trei ka jong mensim bakhot ke ka bami na kata ka jing trei ka jong mensim bakhot ka we ka benta la ne ka bangi ka bami na ka jing trei ka jong mensim bakhot ka long kita ki jing ai ki jong mensim bakhot haba mensim bakhot utrai hapo jingi u ai ru ya kita ki jing ai ki bakan jaman sim kumba upol hakikam ki apostol kalanong kabala ar kadakot kabalai pupra uong kumni to pen kala kabamut but on pen baptis ya pi away pa away hakakerteng u Jesus Christ ya kaban yo ma biki pop but pin yo diang ya kata ka jing ai u mensim bakhot kaktien ka jong blei ka batai shai bahabangila kala bamut ba an pen baptis yangi haka kerteng ka jong ujisu ba dandala pendap yangi daw mensim bakhut ngin yo ban pediang ru ya kita ki jing ai ki jong mensim bakhut gift of the spirit lani kita ki spiritual gift ban ngi habangi pule ka ktien ka jong blei haba ki senran ki jong ujisu kila pediang yo mensim bakhut kila yo pediang ru ya kita ki jing ai ki jong mensim bakhut kum ki khun ki jong blei ngirungi de ban sngo tho baka ktien ka jong blei ka batai shai bat kaya thu hangi ba ngin yo pediang ni kita ki jing ai ki jong mensim bakhut habala pendap yangi da mensim bakhut kumjuru ladangi pule kam ki apostol kalenong ka bading kong ka dekhat ka bapra ko ang henrei pin yo pediang ya ka bor andala wan mensim bakhut happy ba pin long kinong playanga ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syadu ka bakut ka perthei ke kata kabor kabangin yo pediang andalawan mensim bakhut kata kabor kilong kita ki jing ai ki jong mensim bakhut ya kabangin la ban le ban pendap ya ka jing temu ka jong blei lingba ka jing im ka jungi menta pat ngin yepet kamut ayu kini ki jing ai mensim bakhut ngisngo thu bha habangi ong ki jing ai lene ki gift kidai kita ki jing ai sngo bha jong no re jong no ki bangim don kam ban siu pisa de ban siu keliang henrei ka epat ka bangi dei ban le kalong tang bangin shipen don kam ye kita ki jing ai laki long hakino kino ki benta kumjuro habang ya kran shphang ki jing ai ki jong mensim bakhut kidai kita ki jing ai sngo bha da ublei
Bala pensyat bor da umensim bakhud ba kita ki jingai ngin yo ban pendon kam na ka benta ban te ya ka jing syakri ke jongi la kalong ke jing syakri haki kisam haka imlang ka salang bat haka balang ru kita ki jingai ki jong umensim bakhud kalong ya ka bente ya ka jing syakri ka jongi ya ublei ikan mau bahadin jong ka sengi Pentecost ngin yu iya ka jing trei ka jong umensim bakhud haki banget baroh bat hadin ka jing penkop bor ka jong umensim bakhud ngi iki senran ki jong u kila yo ya ka bor bikin yalap ya ka gospel bakila yo pediang ru ya kita ki jing ai ki jong umensim bakhud kila la ban hikai kila la ban yalap kila la ban penkhia ban yathu lupa bat kumta ter Bat ngi iru bo opol ukuran syapang gini ki jing ai ki jong umensim hadin baki banget kila yo pediang ya umensim bakhud kata la dengi pule na kasyiti ka banikong jong opol skinong koren kelenong ka bakat ar ka dekat ka banikong ka boong kumne te syapang kita ki jing ai bakan jaman sim ko para banget ngamon ya pi bapin omtip namadon kibaya per ki jing ai henrei uju umensim bat kiba per ki jing terai henrei uju utrai namar kata ke jing ai kita ki jing ai ki jong umensim bakhud kita ki jing ai sngewbha ki jong ublei ha kita ki banget ki batrang ki basliang kita ki jing ai ki jong u na ka banta bantai na ka banta ban yalap ya ka gospel ka jong u Jesus Christ mentapat ngin ya pet ki kita ki jing ai ki jong umensim bakhud ki kita ki jing ai ki jong umensim bakhud hoi la dengi pule ka ketin ka jong blei dan shibon ki benta ki bakren shphang kini ki jing ai ki jong umensim bakhud la dengi pule na ka shithi ka jong upol skinong koren ka baning kong ka dekat ka lenong ka bakat ar ka dekat ka basau dok bah nyo in pule ru na ki rom ka lenong ka bakat ar ka dekat ka bah rew bat ka bapra kum juru na ka shithi ka jong u Paul sikinong Ephesus kelenong kabasau kedekat kebakat wei kebakat ar bat kum juru kashti kebaningkong jong upol sikinong koren kelenong kebakat ar kedekat kebapra haduk kebakat wei ngini ui hang tu ya kaba lakren medithu ingi shphang kita ki jing ai ki jong umensim bakhud ladangi pule koren kelenong kebakat ar kedekat keba sau haduk bakat wei ko ongkum ni Te don ki ba per ki jing ai, henrei uju umensim. Bat don ki ba per ki jing syakri, henrei uju utrai. Bat don ki ba per ki jing terai, henrei ulong uju ublei, uba penterai ki e baroh, henrei lasam, ya ka jing penpau umensim ha uwei po uwei, ya ka ban pen mentoy. Namar, ha uwei lasam da umensim ya ka ketin ka jing penstat, Bat huwei pat ya kaktin ka jing pentip. Kat bakum uju umensim. Ha uwei pat ka jinget da uju umensim. Ha uwei pat ki bor ban penkia da ta uju umensim. Bat huwei pat ka batrei ki kamba. Bat ha uwei pat ka jingit hu lupa. Bat huwei pat ka jing penya peri ki mensim. Bat ha uwei pat ki telit babunjat. Te huwei pat ka babatai ki telit. Henrei Ya ki baru utau ju hi umensim upentrei hapo da kabasam ha uwei po uwei halaka jong ka jong kat kumba usngewbha hi. Kaktin ka jong blei kaya thu ingi badan shibun kita ki jing ai ki jong umensim bakhud. Ya ka ba u ai ha ki banget ki jong u. Habala pendap ingi da umensim bakhud. U blei u ai ru kita ki jing ai ki jong umensim bakhud. Kenang bangin la ban terai. Kenang bangin la bantai iwei pat. Kenang bangin la bantrai bantai ya kabalang. Ban hikai ban yalap. Bat ngin ken mauru baka ketien ka jong ublei la dengi pule ka dekat ka bakat wei ko ong ba. Uju umensim uba pentrai hapo. Da ka basam ha uwei pu uwei hala ka jong kat kum ka jing sngewbha jong uhi. Namar kata la dengi keren shphang ki jing ai ki jong umensim bakhud ngi de ban sngew thu ru ba. Ka jing ai ka jong umensim bakhud ka de ka jing ai sngewbha ka jong u kat ka ba ma u umon kat ka ba ma u sngewbha ban ai mar kata ngin sngew tho bangin mla ban diman iki jing ai ki jong blei henrei ka bangi de ban le kalong ka bangin chu thrang ngin chu sliang kombo ong u apostol Paul
Namar ki jingai ki jong umensiem bakhud ngin yo pediang kat kum ka jing sngewbha ka jong uhi. Kata ka jingai ka jong uhi. Ngun ai kita ki jingai ki bakenja mensiem. Namar kata ban sngeu thu khamha yakini ki jingai ki jong umensiem bakhud ngin ya phia yakini ki jingai kita ki lai Bynta. Ka beningkong ki jingai ki biadai bat ka jing penpau ban pen I lene ban hikai ya ki breu. Kum ka jing start ka jing shampang ban penya peri ki mensiem. Kini kidai kita ki jingai ki biadai bat ka jing penpau lene ban pen I ban hikai ya ki breu. Ka ketin ka jong blei ka hikai ngi bo blei ulang utan rai jong ka jing start utan rai jong ka jing tip bat utan rai jong ka jing shampang. Bat lat no blei ka jing start ka jing tip bat ka jing shampang jing ki breu kalong ka bathala. Namar ka jing start hi kalong ublei. Ublei ulong ublei ubat tip lut ubayi ilut ya ka jing don kam ka jungi ki breu. Henrei penpau lene pen ilut ya kita habaro syapang ya lede. Henrei uai hakikat to kat ni ki breu bakin yo kendiat ya kata ka jing sngau tho ya na kata ka jing tip kenang bante ya baroh. Namar kata uai hakikat to kat ni ki breu ki khun ki jong u ban yo ya kani ka jing ai lingba umensiem bakhud. Ka jing ai jong ka jing start ka jing ai jong ka jing tip ka jing ai jong ka jing shampang. Balumba umensiem bakhud ban penpau ban pen I ban hikai ya ka ketin ka jong blei ban ya thu shiki wei pat shapang Jesus Christ. Ladang ya kren shapang ka jing ai jong ka jing start. Kani kedai ka jing ai ka bawan na ka bor ka jong blei. Ublei uai ka bor bangin la ban keren. Bangin hikai ki bakrau. La kalong ban yarap iki wei. Ban yasyllok ban ai jingmut bat kum ta ter. Habangi doni kani ka jing ai jong ka jing start. Kadai ka jing start ka ba bangi yo ya ka da ka bangi pule. Bangi yo ya ka da ka jing start ya ka bangi yo nang ne nang tai. Habangi sengap iki wei. Handai kani ka jing start ka ba keren hang ne kadai kata ka jing start ka ba ngi yo anu blei. Ka jing start ka ba kanja mensiem. Ka ba ki breu kinom la ban ya le ya ka. Bada ka jing start breu nginom la ban sngau thu bat ban shampang ya ka. Kumba u Stefan ladangi pule na ka ketien ka jong blei ki kam ki apostol ka lanang ka ban riu. Ka dekat ka ba shipo ka ya thu ingi shipang uni u Stefan u balong u breu u bala pendap da umensiem bakhud. Ka ketien ka jong blei ka ya thu ingi ba u Stefan ulong u tau breu bala pendap da umensiem bakhud. Bat haba ki breu keleng ka jaka ki wan ya ka ban ya sat ban ya tai nia. Bat u Stefan ki mla ya ka jing start ka jong u. Kaktin ka jong blei ladangi puli na kam ki apostol ka lunong ka ban riu ka dekat ka bashpo ko angkum ni. Henrei kita ki breu. Nanong kirini Alexandria bat kum ta ter. Kim la ban ya le ya ka jing start bat ya umensiem da kiba u Stefan ula keren. Hang ningi ibu u blei ula ai kata ka jing ai ka ba kenja mensiem jong ka jing start di u Stefan ka jing start ka ba omdan bala ban ya le persya. Ka jing start ka bangi ki breu ngilam la ban shampang bat omdan ru breu bala ban ya le persya ya ka jing start ka jong u ban ya nia ban ya sat bat ka jing start ka jong u. Nang tapat ka jing ai jong ka jing tip. Kani kadai ka wei ka bor ka bo bleu ai ban pen I ban ya thu ban hikai ye ki bakan jabneng ya ka bala bo ri na ki breu. Kata ka jing ai jong ka jing tip. Ki breu ki badan ya ka jing shampang ki la ban penpau ye ki ba phala ki jong blei. Na la kalong na ka ketin ka jong blei ni na ki wei pat. Kumba upol uong habo keren syapang ka jing mi pat. Ladangi pule na ka shiti ka jong upol chikinong koren kelanong ka bakhatsan ka dekat ka basan puwei. Uong kumni hakmi ngan ya thu api ya kata ka jing mayan. Hang ni ka keren kita ki ba phala. Ki bada ka bor bat ka jing la ka jingi ki breu nginom la ban sngau thu ya kata. Henrei u blei ula penpau ya kani ka jing mayan ha upol lingba ka jing ai jong ka jing tip
ban hikai ya ki banget ka jingai jong ka jingtep nang tapat ngi nyepet ya kata ka jingai ban penya peri ki mensem kani ru ka wei ka jingai ka ban sngo tho ban penya peri ki mensem kata la kalong ki mensem ki ba wano blei lani ki mensem ki ba wano baman ka jingai ka ba kraw ya ka ba ngi kum ki khun ki jong blei ngi don kambha bengin sngo tho kham tam e ya ka bangi em ma kani ka perthai ka ba menta ya ka bangim sngo tho ka e ka ba wan no blei bat ka e ka ba wan ki breu ka e ka ba wan no baman namar kata ngi don kame kani ka jing start ka ban penia per ka jing ai bangin penia per kita ki mensim kumba u petros u yo ladangi pulia ka kam ka apostol ka lanang ka basan ka khat ka ba ningkong hadu ka basaw la yathu angyang to ba u petros u layo ya kata ka jing ai jong jing syampang ban penia per ki mensim ban sngo tho ya ki mensim ngi i ka jing tho khanash phang ananias bat ka sapira ha ka bangi i ba ka tu ka por loong ba kile dino iki jing don jing em ka jongki ya ka ban ai shaka kam ka jong blei hande ha baki wanra akhmat jong ki senran ki jong jisu kila ai tang shitangi ke e ka baki kila de bat hang ningi i ba petros ula kran ki ong balei men syukur yo mensim jong blei udon ya kata ka mensim ya ka jing sngo tho bat penya per ya ki mensim baladangi puleru nakam ki apostol kalanang ka bakhan rio ka khat ka bakhan rio do saupho ini iru hangne shaphang upol ya ka ba ulaya lap man lakasngi hanre ha kata ka jingya lap ka jung u ladangi pule ka tin ka jong blai ke thu ingi ba ladon ka wei kita ka syakri ka ba syong suat bat kata ka brio ka jukren blai ka jubo dio pol ka juperta da ka sur ka bajam ko ong kini ki brio kilong ki syakri u blai u bakhli tam e henrei u pol ya ka ba udon ya ka den ka mensim bat penya ka jing ai ban penya peri ki mensim u sngo thu ya ka jing thmu ka jong uta u mensim u badan hapo jong ka bat ni i ne ba ka ktin ka jong blai ke thu ingi bula jubab ya ka kum ni nga hukum ya me ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ban mi no naka bat ha kata ka por uta u mensim u badan hapo jong ka ula mi no ngini i hang ne ya ka ba upol u yo ya ta ka ya kata ka jing ai ban penya peri ki mensim us ngot ho hato ka ni ka dei ka ba wan u blei ne kam dei ini iru haki por ki bangingi em menta ki singi bangingi em usatan uwan haki dor ki ba per ban ben thame yangi namar kata ngi don kam e ya kani ka jing ai ka jo mensim khoi bangin penya per ki mensim bingin sngo tho ke e ka ba wan no blei bat ke e ka ba wan no blei khnang bangin long kita ki khun ki jong blei ki bala dab do mensim khoi khnang bingin long kita ki khun ki jong blei ki ba yat hakalinti ka jong u Jesus Christ kabanta ka ba arpat ladangi phia ikini ki jing ai ki jong mensim khoi kalong kita ki jing ai ban kran lane ban ai mensim ki ba kun thop ya ka jing ai jo ka jing thu lupa ban kran thlet bat batai ya ki thlet ngini ila dangi pule ka ktin ka jong blei hakas ngi pentekos ngi ken mau ba ki senran ki jong jisu habala pendap ya ki da mensim bakhot kila kran de ki wei pat ki thlet hala ka jong ka jing ai bor ka jong mensim ka jing kran thlet ka de ka wei na ki jing ai ki jong mensim bakhot ka ba pen pau ya ta ka jing dap ka jong mensim bakhot ha ka ba ki breu ki la ban kran de ki wei pat ki kenten ki bada ka bor breu ta ka jing sngo thu breu nginam la bat ringkat bat kaniru nginda pule ya ka kten ka jong blei u blei u ai ru ya kata ka jing ai ban batai ya kini ki thlet kabor bangin sngo tho ban batai yakini ki kenten khnang ban pen mentoi langingi namar haba ubleu ai kini ka jingkran thlet kade kata ka kenten jong ki beneng ya ka bangi ki breng numla ban sngo tho ya ka tilada ubleu ai yakini ka jing ai ban batai yiki breng numla ban sngo tho bat kanum don jing mentoi e ru em namar ubleu bastat haba u ai yakini ka jing ai ban kran thlet u ai ru hakikat to kat ni ya ka jing ai ban batai yiki khnang bakan long ka jing mentoy ya barok hot namar ngi sngo tho bahaba ubleu ai ki jing ai ki jong mensim bakhot u ai na ka banta ka jing mentoy lang ya barok
Namar kata upol ukun tuingi. Bahabangi yo ikijing ai ban kren tlit deru bandon mano ban batai ya ke kebangi kren. Namar habangi kren tlit ngia kren bat ublei. Ngite ya lade ong upol. Habangi kren tlit ngite ya lade. Om miki weipat. Kum taru upol ukuntu bangin om pen kelumari ki wei. Da kita kijing ai kijungi. Ho dada ublei u ai ngi kene kijing ai bangin kren tlit pediang ya ka. Bat pendon kam ya ka. Habangi don marwei ban ya sat na kabenta ki weipat. Ikan mau namar kata bahaba ublei u ai kene kijing ai jo umensiem bakhud bangin la ban kren de ki wei ki tlit nyimdei ban syap ting. Gimdei ban sngau per ya kata. Namar kade kijing ai kubu ublei u ai hangi. Bat habangi i ki wei biki don ya kene kijing ai. Gimdei ban kren ben yiki. Gimdei ban nyo ben yiki. Hoot kalong kajing shisha ya ka bahabangi pet ya kini kisngi ki bamenta kam ta makabalang kajingi ngimdei yu i kini ki breu ki bayo ya kene kijing ai kajong mensi kajing ai ban kren de ki wei pat ki tlit. Henry ladar ngi don na preng jingi ki bayo ya kene kijing ai. Pediang ya ka. Pediang ya ka da ka mensiem ka bakelut namar ka dei kajing ai kajong blei. Kat kum kaman kajong blei. Ngin pediang ya kata klem jing syap ting. Henry ka weipat ka bangi dei ban sngo thu kalong bangim dei ban pen kelumari ki weipat da kajing ai ka bu bleu ai ngi. Namar ka ktien kajong blei ka batai syai ngi. Ba ai bikini kijing ai. Ke bangingi yo kantei i weipat. Om ban pen kelumar. Om ban wanra kanu kajing yapat yapra. Kanu kajing sngo thu bakla. Dia bangi yo ikini kijing ai ngide ban pendon kam iki katkum kaman kajong blei. Namar ka ktien kajong blei ha ka shiti kajong upol ka banikong skinong koren kalenang ka bakat saw ka dokot ka banikong ko ongkum ni. To da kwa akhir ya kita kijing ai ki bakan jaman sim. Henry kam tam ba pinyo e thu lupa namar uta ubaya thu lupa ukren ha ubreu bantei manhikai bat ban pentingen. Ladangi kren ni kata kajing ai tlit ban kren ki weipat ke tlit upol wang kini kita ya lade. Ya kajing im ka bashimet namar kijing ya kren ka dei ka jongi bat ublei. Henry uang to da kwa hiru ya kini kajing ai bangin yo ban yo thu lupa. Namar kajing ai jong kajing yo thu lupa kalong ya ka bangin te ki wei. Hikai ki wei bat pentingen ki wei. Kumbangi pet na do ka testament ka barim ublei ujit shibun kita kinong ya thu lupa. Bikin kren ya ka ktien jong kajing shisha. Bikin nam syap ting ban kren ya kajing shisha. Ban ya thu ya ka ka bu blei udan kam ban kren haki khun ki jong u. Bada kini kisngi ki bamentaru ublei usai ya shibon kinong ya thu lupa. Namar kata ublei u ai kini kajing ai ban ya thu lupa ngin pendan kam hok ya ka nak benta bantei iwei pat bantei ya kabalang ban pendap ya kajing temu kajong ublei. Kabenta kabalai pat syapang kini kijing ai kijong mensim bakut kalong kijing ai bandon ya kabor ban le kum kajinget kajing ai juga jinget kajing ai ban le iki kamba kajing ai juga kajing penkia. Kini kijing ai kini kijing ai kaba baroh ngila ban ui baka jia bat kiba pau. Kajinget hang ni ladang ye kren syapang kajing ai juga jinget kam tau ya kata kajinget kabangi sngo thu syapang u jisu. Lani kajinget ya kabangi tip syapang jong u ngi pediang ngi u ha kajing im kajingi. Kata kajinget kaba pen im yang ngi lani kata ka saving faith. Henry kajing ai juga kajinget katau ya kajinget hang ni kaba wanra iki kamba banjia. Kajinget kaba wanra iki kamba banjia. Kajinget kabayat rengkat ya kajing pendap ya kamon kajong blei. Ladingi pet shibon ki breu ha ka Bible ki khon ki jong blei. Ya ka baki yo ya kane kajing ai ju ki jinget jong ka jinget. Ya ka ba ka jinget ka jong ki ka wan ra shibon ka jing kala. Ling ba ka jinget ka jong ki wan mi shibon ki kamba ki kampala. Ka jinget ka jong ki kala ban pen khia, ka jinget ka jong ki kala ban pen im. Namar kata habangi kren ni kajinget yang ni ka thau ya kata kajinget ka bawan ra iki kamba banjia ha kajing im kajingi. Ladangi pet kajinget kajung Abraham, kajinget kajung Moses, kajinget kajung David, Samson, ka Deborah bat kumta ter. Ini iba kini ki breu ki don ya kata kajinget ka bawan ra ya kajing kela.
ya kaban pelat, ya kaban penim. Mar katang ni I bakat di ke jingai ju ke jinget kalong kabadon kambha. Kanang bangin I ki kamba ki jong blei ha ke jingim ke jongi. Nang tang ni pet ya ke jingai ban le iki kamba hang ne ka kenthop iki kamba ki babon. Ka kamba jong jing pen khia ban be iki ksut ban penim iki bayap bat kumta terter. Kumbangi I ladangi pule na ka testament ka bathamai. Haba ki senran ki jong Jisu ki la pedang yu mensim bakhot ka jing em ka jongki. Haba ki liyo ban penshat bori ki da mensim bakhot. Ki la yo ru iki ni ki jing ai ki jong mensim bakhot. Ban le iki kamba ki ba per. Ki kamba ban penkhia iki brio. Haba ki biat. Tang ka serngeu ka jongki ru. Lala ban penkhia iki brio. Haba ki keren. Ki brio ki yo amat ya kabor ka jong mensim bakhot. Haba ki be iki ksut ki pet kerat. Namar ki don ya kata kabor. Kaba mensim bakhot jong blei penshat bor iki da ki jing ai ki jong u. Ban le ya kita ki kamba ki kampala. Tinalor kini ki jing ai ki bangila pule hang ne. Ki don shibon ru ki jing ai ki ba u blei u ai ban penklanya ka balang ka met ka jong Jesus Christ. Kumba kamet kedon shibun ki dekat ngini iru ba kini ki dekat ki don la ka jong ka benta ban le. Kum juru Jesus Christ u ai ka bor ki khun ki jong u ban trailang ban ya tei ya ka balong kamet ka jong Jesus Christ. Namar kata u ai ru kini ka jing ai ya ka balong kamet ka jong u ya ka ban tei ya ka ban penklan ya ka bangin la ban yarap iwei pat ladangi pule. Na kasiti ka jong upol kinong koren kalenong ka bakat ar ka dekat ka baar pupra ka ongkum ni te don ki ba ublei la thung ha ka balang ka banikong ki apostol ka baar kinong ethu lepa ka balai kinong hikai kinong le kamba kinong penkhia kinong yarap kinong sensyar bat kum jura la dengi pulin episos kalenong ka basaw ka dekat ka bakat wei ka ba ublei la ai haka balang iki apostol kinong yathu lepa kinong yathu khana kinong syarai bat kinong hikai ublei ulat thungi kini ki syakri ban pendap iki da ka bor ka jong mensim bakhot khanang ban yo ban tei ya ka balang ka jong Jesus Christ kumbang ong mene kumba kamet ka dan shibon ki dekat kum juru ka balang ka dan shibon ki dekat ya ka ban tei ya ka ban yarap ya ka ban yatrelang. Handrai ka jingkeli hang ne menta kalong. Hato ngi kum kabalong kamet ka jong Jesus Christ. Ngi don ne em, ngi yon em iki ni ki jing ai ki jong mensim bakhot. Hato ngi sngo thu ne em iki. Bala da don ne pleng jingi ki ba yo, ki ba don ni ki ni ki jing ai ki jong mensim bakhot ya ka bo blei usngo bah ban ai hangi ki ni ki jing ai. Hato ngi pendon kam ne em iki ta ki jing ai ki jong mensim bakhot. Pat habangi pendon kam iki, hato ngi pendon kam na ka banta ya lade laning pedon kam na ka banta bantay lang iwei bantay ya kabalong kamet ka jong Jesus Christ ki jing ai umensim ki dei ki wei ka wei na kidak ka ban pen I ya ka jing don ka jong umensim bakhot ha ka jing em ka jungi marhaba umensim bakhot upen sle ingi rengkat bat kini ki jing ai ki jong u kan mau bo kwa ingi ya ka bangin pendon kami kita ukwa engi ya ka bangin terai ban pendon kam ya kini ki jing ai ki jong mensim bakhot namar kata ngi kum ki khun ki jong blei idon kam ban yo ban don ni kini ki jing ai ki jong mensim bakhot ya ka jing em ga jungi na ka banta bantei ya ka balong kamet ka jing u menta pat ngini pule khniat ngini pet balengi don kam kini ki jing ai ki jong mensim bakhot balengi don kam ban sgo tho shaphang kini ki jing ai ki jong mensim bakhot ngidon kam man sngo thu shphang kini ki jing ai ki jong mensim bakhot ka baning kong kalong mar ba ublei hi kwa ingi bangin don ni kini ki jing ai ublei hi kwa ingi bangin yo kini ki jing ai ki jong u ublei hi kwa ingi bangin thrang bangin sliang kini ki jing ai ki jong mensim bakhot upol namar kata uyai keren bat uyai hikai shphang ka jingdon kam jong kini ki jing ai umensim bakhot na ka banta bantei ya ka balong kamet ka jong Jesus Christ ladangi pule
Na kashiti ka jong upol shikinong koren kalenong kabakhat ar kadakhat kabaningkong. Kong te shapang kita ki jingai ki jong mensim bakhud ngam kwa para banget bapinam tip. Handai dah kabangi yo pedang kini ki jingai kum ki Kristan ngin pendap ru kita ki jing temu ki jong Blei lingba ka jing ka jingi. Balingi dan kam ban tip ban sngau tho shapang kini ki jingai ki jong mensim bakhud namar ba Blei hi ukwa ingi utrang ingi bangin yo ya kini ki jingai ki jong mensim bakhud. Ka ba arpat balengin don kam ban sngau tho bangin doni kini ki jingai ki jong mensim bakhud. Kalong bangin la ban tei ban wan ra ya ka jingiatli hapo ka balang. Om tang hapo ka balang henrei ha ka imlang ka salang ka bangingi dan haki yeng ki sem ki jungi habala pendap ingi dong mensim bakhud ha bangi doni kita ki jingai ki jong mensim bakhud ya ka jing em ka jing ngin yo kan ban tei iwe la kalong ha ka balang ka bangingi dan la kalong ha ka imlang ka salang ka bangingi ngidan lani ha ka yeng ka sem ka jingi namar la sam yengi la ai hangi kita ki jingai ki jong mensim bakhud na ka banta ban pen mentoy na ka banta bangin yo ban mentoy lang om na ka banta bangin mentoy tang yelade bante ban wanra ka jing yutli namar habangi doni kini ki jing ai ki jing mensim bakhud habangi doni ka jing sngau tho shapang mensim bakhud ngide ban sngau tho ru ba ukwa bat umman ingi bangin wanra ka jing yutli bante iwe pat kabalai balai ngi don ka ban sngau tho ban pule shapang ka jing ai ka jing mensim kalong ban pendap ya ka jing syakri ka ba Blei ula pen shet hanga bat happy bo lane bangin yo ya kata ka jing pen kubor ha ka jing syakri ka jingi ki jing ai ki jong mensim bakhud ki ya rap ingi bangin yo ya ka jing shlur bangin yo ya kata ka jing start ban tray ban pendap ya ka jing syakri ka jingi namar habangi syakri u Blei hakano ka benta bangi syakri u lada empen kubor ingi lada ngim yo ya kata ka jing pen kubor ka jong mensim bakhud nginam la ban lei eru bat habangin bangin pendap ya ka jing temu ka jong Blei ha ka jing im ka jingi ngidon kam kini ki jing ai ki jong mensim bakhud bat habangi yo kini ki jing ai ki jong mensim bakhud ka penlong ingi bangin yo ru ya kata ka jing sngau shlur bangin tray ka kam ka jong Blei bangin syakri yu Blei lah kalong kanu ka benta habangi yo kini ki jing ai ki jong mensim bakhud ngi sala ken ngi sadon kin ki jing sngau shlur bangin yalap ya ka gospel habangi yo ka jing ai ka jing jong mensim ngi sala ken ban hikai ki we ka jing ai bangin hikai ka jing ai ka bangin yalap ka jing ai ka bangin ya thu lupa ka jing ai ka bangin la ban le ki kamba bat ki kampala habangi yo kini ki jing ai habangi doni kini ki jing ai ki jong mensim bakhud ngin don ka jing sngau shlur bangin tray ban pendap ya ka jing temu ka jong Blei ha ka jing im ka jong ni kabasau ngidon kam ban sngau tho bat ban doni gini ki jing ai ki jong mensim bakhud kalong namar kini ki jing ai ki jong mensim bakhud ka pen pau ya ka bor ka jong Blei ban pen pau ban pen i ya ka bor ka jong Blei ba Blei jungi ulong Blei ubala Blei jungi ulong Blei bakrau ubala ban le ki kamba bat ki kampala Blei jungi Blei ubangi syakri ulong Blei ubala ban le ki bangi ki breu ngim la Blei ubangi syakri Blei ubangi mane ulong Blei ubala ban le ki ba kaperthai kalingo kaperthai kam sngau tho namar kata habangi doni kini ki jing ai ki jong mensim bakhud ngila ban pen pau ya ta ka bor ka jong Blei shiki we pat kumba ka ktin ka jong Blei na kam ki apostol ka lunang baning kong rekhat ka baprak ong henre andangi layo pediang ya ka bor ka jong mensim bakhud ngila ban le ki baroh ngila ban let sya kaperthai ban yalap yo Jesus Christ but kabasan kalong ba ngide ban sngau tho bat bide ban don ya ki jing ai ki jong mensim bakhud namar kini ki ya rap ingi ya ka banginang san shushu ka jing im ka bakan jaman sim ka jongi kaya rap ingi om ta bangin san ya lade ka jing im ka bakan jaman sim hendengin ya rap ru iki we bakin san ka jing im ka bakan jaman sim bangin poi sya kata kathong bangin san ka jing im ka bakan jaman sim bangin yo ya kata ka jinglong ka jong Jesus Christ ka jing im ka jongi kendiat pat kumno ngin yo ikini ki jing ai ki jong mensim bakhud
Kumnong inyo ikini kijing ai kijong mensim bakhut. Kabaning kong kalong ngidon kam ban pendap yelade ngidon kam ban long kita ki beladap da mensim bakhut. Ngidon kam ban long ki beladap da mensim bakhut. Namar ladangi pule kumbang alaju pule bat banya kani kedekot kam ki apostol lenong kabaar kabong to kala kabamut pediang yu Jesus Christ pinyo map ikipop bat andala map ikipop kijungi nginyo ban pediang ya mensim bakhut hakajing im kajungi bat haba mensim bakhut hapo jungi nginyo kita kijing ai ki bakenja mensim kiba lingba kajing pensat bor kajong mensim bakhut kan. Namar klem mensim bakhut hakajing im kajungi nginam la ban yo pedang kita kijing ai kijong mensim bakhut. Hooi le sedon na pedang jongi. Kiba don ya kata kajing start kajing syampang. Don le sina pedang jongi kiba don ya kata kajing sngau tho kajing tip. Kata kajing start da kabangi pule. Ya shibun kikot. Da kabangi yo kata kajing start ya kabangi ngi pule ngi pet ngi bon na pedang jingi le singi tip lot ya kaktin kajong blei hanrei kajing tip kajing start kajing sngau tho kajongi klem mensim bakhut kalong kabale no kajing tip kajing start kajing sngau tho kajongi klem mensim bakhut kalong kabale no namar kata bangin yo kita kijing ai ke bakenja mensim kajing start ke bakenja blei kajing syampang ke bakenja blei dan kampan pendap ingi shwa do mensim bakhut habala pendap ingi do mensim bakhut mensim bakhut untrei hapo jungi bat ngin yo kita kijing ai kijong mensim bakhut lingba kajing ai kajong Jesus Christ bat da kajing sngewbha kajong uhi nang ta ka baar kumnungin yo ikini kijing ai kijong mensim bakhut kalong bangin pan na ublei kumba upol uang topan bato da terang dik hir ya kini kijing ai kijong mensim bakhut ba on yo pendap ya kajing temu kajong blei ha kajing im kajongi ngin terang bat ngin sliang ya kini kijing ai kijong mensim bakhut pan duwai blei ba kini kijing ai ba ublei un yo ban ai ngi kini kijing ai ba da lengba kita kijing ai ki ba ublei u ai ngi ngin yo ya ka bantei ya kabalang bantei iwei pat kumangala penkan mau mene baki jing ai ki jong mensim bakhut ngimla ban diman le ban syupan ban diman yu blei namar kini ki jing ai sngewbha ki jong u le sedon na breng jingi ki badan kawai ki jing ai le ni lai kita baroh kedai kamon ke jong blei kat ke jing sngewbha ka jong u henrei ke ke bangi don kaman le kalong bangin syupan kat kum kamon ke jong blei terangi kita ki jing ai ki bakenja mensim kenang bu Blei Un ai hangi kumba kaktin ka jong blei ko topan te an sa ai happy kabalai ngide ban terangi kini kijing ai kijong mensim bakhut kumba upol uong bangin terang kini kijing ai kijong u ladangi pule kalenong ka dekot ka ningkong koren kalenong ka bakhat saw ka dekot ka baningkong kong to ya be pi sha kajing it lakum taru to da kwa hir ya kini kijing ai ki bakenja mensim terang ya kijing ai ki bakenja mensim ringkat bat kajing it kajong blei ringkat ya kabangin pai sha ublei habangi yo ban pediang kini kijing ai kijong mensim bakhut gideru ban sei ikini kiso jong mensim bakhut lemba kajing im kajing uso jong kajing it uso jong kajing pha kajing sebun bangin yarap iwe bat kabasaw kolong bangin yo ya kata kajing sngawret bangin don ya kata kajing sngawret kumnungin yo ikini kajing ai kijong mensim bakhut kalong bangin penret yala dia hakmat kajong blei ladangi kwa bo blei un pendon kamingi ladangi kwa bo blei un yo ban trailing ba kajing im kajingi ide ban long kita ki briu ki badap da kajing sngawret kenang bo ublei un yo ban kentiu yingi la kalong hakanu ka benta jong kajing em kajingi namar ka kten ka jong blei ladangi pule na jakob kalau nang ka basaw rekhot ka bashipo ko to penret yala dia khmat jong blei te un pen kraw ye pi namar kata ladang ngikwa bo ublei un pendon kamingi
Lingba kita ki jingai ki jung ngin penret shwai la dia khmat jung ngin pendem la dia khmat jung ba klem ma ngin namla ban le em klem mensim go jong blei ngin namla ban le em but klem ki jingai ki jong mensim ba khoi ngin namla ban pendep pura kita ki jing thmu ki jong blei ha ka jing em ka jingi adang idan preng ji ki badan kinu ki jingai ki jong mensim ba khoi to ngin trei ngin pendep pendan kam hok ki kita ki jingai ki jong blei khnang ba la ban pendep ki jing thmu ki jong Namar kata, don shibun ki jingai. Ki ba per uwei na uwei pat. Handrela kalong kumnu ngide ban sngo tho bat kan mau ba ublei lingba kini ki jingai ki jong mensim bakut ula ai hangi. Khnang ban te ya kabalong ka met ki jong Jesus Christ. Ngi baroh ngi don la ki jong ki jingai. Don na preng jingi badan ya ka jingai jong ka jing ban hikai. Don dek sena preng jingi ki badan ka jingai ya kaba ngin yalap. Don dek sena preng jingi ki badan ka jingai ya kaba ngin yet ho lupa. Ya kaba ngin keren thlet. Dek se ban batai kini ki thlet. Don na preng jingi ki bo bleu ai kata ka jingai ya kaba ngin don ka jinget ya kaba wan ra shibun ki kamba. Ka jingai kaba ngin penkhia habangi duai ki breu ki yok khia. Habangi duai ki breu kin yok ya ka jing pelat. Ngin kan mau haba ubleu ai ngi kini ki jingai ngin pedon kam hok ya kini ki jingai. Bat kan mau ba haba mensim upen syat boringi na kini ki jingai ngi don kam ya kaba ngin terei. Hok ban pendon kam hok kiki ban long kadau ban pentut ban ni ki wei. Lene wat ai ba kita ki jingai ki jong mensim bakut ya kaba ngi la yok priang kan penlong ban ngi bangin sarong. Bahkan penlong penban ini bengin sngau kraw. Bengin sngau bangi kam halor bani ki wei pat. Ngin sngau bangi kam bha bani ki wei pat. Kita ki jing ai ki jong mensim bakut kinum wat ai ba kita kin wan ra ka jing sarong ha ka jing ka jongi. Bengin pet ki wei hapo ban yingi. Henrei kini ki jing ai ki long ya ka ban teilang ban kershan i wei. Kani ka juk ka jingjia namar ka jia ha koren ladangi pule ka baru khot ka shithi jong pol kinong koren la thu ingi ba kibreu haba ki yo kini ki jing ai ki jong mensim bakut jaka ba kin long ka jing kyrkhu i wei pat bakin tei i wei pat hanrei kila long penban ki daw jong ka jing ya pat ya pa pra po ka balang ka jing ya pen kajing sngau sarong, kajing sngau hok, kajing sngau riu blei. Haba kim kenshu iki wei pat. Namar kata ngi ban husiar ngi ban yet bahaya lade. Hato ngi don ne em kini kijing ai. Hato kabalang ka don ne em kini kijing ai. Kijong blei. Hapo kabalang. Ladangim don kajing kili kalong balai ngim don. Hatong ngim kuwa ite kijing ai kijong mensim bakut ya kabangin te ya kabangin nang te shu ya kabalong kamet kajong Jesus Christ bat habangi don ya kita kijing ai hatong ngi pendan kam hok na em ya kita kijing ai kijong mensim bakut yo let's say bakini kijing ai kijong mensim bakut ya kabangi ngi yo pediang kum dikun kijong blei hapo kabalang kilong penban kidaw bawan ra kijing ya pat ya pra bo kelong kidaw panwan ra ya kijing bom ya sngo tho jingmut kajing ya pen i wei pat kajing bom ken i wei pat kajing sngo sarong ka bom ken chu i ki wei ngila ban sngo tho ya kajing trei bat ya kajing ai kajong mensim bakut hadu kat nu ngila ban ya lap le se hadu kat nu ngila ban hikai hadu kat nu ngila ban le ki kamba henrei ngila ban sngo thu ikini kijing ai bat kajing don kajong mensim bakut ya po jingi habangi trei ya kini da ka mensim jong kajing habangi trei kini da ka mensim jong kajing sngo thu bakane kalong kajing ai kajong blei ban kershan ban yarap i wei pat makatan bon na preng jingi kum ki khun ki jong blei le se ngilong kinong yalap le se ngilong kinong hikai le se ngilong kinong ya thu lupa le se ngilong kita ki khun samla ki baju smart ki jingiaseng ki ba pendap i shibun ki kam jong ka balang ki long kimi ki long kpa lan ni wat kinong syarai jong ka balang henrei ngim don pat yo mensim bakut hapo jingi yo le se ngi don hapo jingi
kidang don shibon kijing snew kibangi isi iki wepat ngi bishar iki wepat mar kata kaktien ka jong blei ki hikai ngi bangin yet yelade wat ka jing yarap no blei bangin la ban sngo tho iki jing ai ki jong mensim bakhut bat lingba kita ki jing ai ki jong mensim bakhut ngin sei so ru ha ka jing em ka jingi bangin penmi ye kita ki so jong mensim bakhut lingba ka jing em ka jingi mar kata tongin kan mau tongin perkhat tongin yet yelade bangin pendan kam hok ye ki jing ai ki bo mensim bakhut u ai hangi u blei un yo ban kyrkhu ngi lingba ka ne ka jinghikai ha ka ne ka por phang ki jing ai ki jong mensim bakhut adwai bo u blei unang yarap ingi u blei unang hikai ingi khambha bat kham janai ya ka bo mensim bakhut ulong mensim jong ka jing start u dei unong hikai u ba kan jam mensim belong mensim u ba hikai ingi u ba yalam ingi unang hikai ro ingi iwe piwe ya ka bangin nang sngo tho shushu ya ka jing jiliu ya ka jing mayan jong ka ktin ka jong blei tekani ka por tongin ya pendam ki jing duai ko pa ba bhangi wana khmat jome sa season part akane kapor ni angu e me kin ku kan rat e ka ktin ka jome ya ka bangi la yo ban so ban pule kane ka step hot ko pa ka long ka ktin ka bayar hado kata kata ki jing ai ki jong mensim bakhut ki long ki bayar hado kata kata ya ka bangin sngo tho ban syampang ndai ki long ki badan kampat ingi kum ki khun ki jong me ablei ya ka bangin yo pediang ikini ki jing ai ki jong mensim bakhut namar kata ngaduai ko pa ya ka bamen ai boring ikum ki khun ki jong me ya ka bangin don ya ka mensim jong ka jing thrang ka jing sliang hir hir ikini ki jing ai ki jong mensim bakhut khnang bangin la king ko try ban pendep ki jing thmu ki jong me ha ka jing em ka jing ya ka bangin la ban tei iwe pat bangin tei ka balang ka balong ka met ka jong me king ko try chi subha ngi duai namar kata to pen kentang king ko try ki do not bat ki mensim ki jongi pendap ingi do mensim bakhut jong me try ngaduai king ko kan rat ya ka ba men kyrkhu ya baroh king ko try ki bas ngo bat ki ba sha skor ka ktin ka jong me ai bo mensim bakhut jong me un yo ban kta e ki ro kum jo ko pa ya ka bakin sngo tho khambha ya ka bor ka jong me ko try kna bikin so tho khambha ya ki jing ai ki jong mensim bakhut ya ka bakin la ban pendon kam ha ka jing em ka jong ki ka ba man ka sngi ban te ka ing ka sam ban te ka imlang ka sa lang ban te ka balang king ko try bat kham tam e ko kan rat ya ka bangin sngo tho khambha ya me ublei u ba em bat ublei u ba don bor sngo ko pai ki jing duai ki jingi ni pan ngi dem ngi duai ki ne baro akting try bolong nang pen em jing Jesus Christ ngi duai amen